Ka jingdon jingem jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit katkum ka 3 tarik bnai ba 2, 2023. Ka cash in hand jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit ka long 2 lak tyngka. Ka Kong Palma Noah Mani, kaba dei ruh i lok jong i Bah Ardent, i don kumba 1,50,000 tyngka. Ka details of deposit in bank account, term deposits and all other types of deposit including saving account jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit ka long 65,502 tyngka. Jong i Kong Palma Noah Mani i don 4,516 tyngka. Jong i Mister Shongdor A Basaiawmoit, iba dei i dependent number 1, i don 21,001 tyngka. I dependent number 2 jong i Miss Ida Kordor P Basaiawmoit i don 87,035 tyngka. I dependent number 3, i Miss Bamedal Kordor P Basaiawmoit, i don 87,035 tyngka. Motor vehicles, aircraft, yacht, ships, details of make, registration number, extra, year of purchase and amount ka long 6,70,000 tyngka. Ka jewellery, bullion and valuable things, gift, details of weight and value jong i Kong Palma Noah Mani ka long 1,30,000 tyngka. I dependent number 2, i Miss Ida Kordor P Basaiawmoit, ka long 32,500 tyngka. I dependent number 3, i Miss Bamedal Kordor P Basaiawmoit, ka long 30,000 tyngka. Ka total value jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit ka long 9,35,502 tyngka. Jong i Kong Palma Noah Mani ka long 2,84,516 tyngka. Jong i Mister Shongdor A Basaiawmoit ka long 21,001 tyngka. Jong i Kong Miss Ida Kordor P Basaiawmoit ka long 87,035 tyngka. Jong i Kong Bamedal Kordor P Basaiawmoit ka long 87,035 tyngka. Ka non-agricultural land jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit ka long 35 lak tyngka. Ka approximate current market value ka long kumjuh 35 lak tyngka. Ka residential buildings including apartments ka long 1 klur tyngka. Ka approximate current market value ka long kumjuh 1 klur tyngka. Ka total of current market value ka long 1 klur 35 lak tyngka. Ka immovable assets jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, purchase price of self acquired immovable property ka long 7,18,760 tyngka. Development construction cost of immovable property after purchase, if applicable, ka long 47,13,932 tyngka. Approximate current market price of self acquired assets ka long 1 klur 35 lak tyngka. Ki kali jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit ka long LMV Jeep kaba don ïa u registration number ML05B 7626 kaba shong dor 30,000 tyngka. Ka LMV Bolero Jeep kaba don ïa u registration number ML05U 8427 ka shong dor kumba 6 lak tyngka. Ka motorcycle Bullet kaba don ïa u registration number ML05F 2256 ka shong dor kumba 40,000 tyngka. Ka non-agricultural land jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit ka don ha Laitkor, Kynton Umon, Shillong 10, kaba don 11,340 square feet, kaba shong dor ha ka por ba i thied kumba 1,58,760 tyngka, bad kaba shong dor mynta 20 lak tyngka. Ha Laitkor Mawri, Lumheh, Shillong 10, ïa ka square foot ngam lah ban batai ïa phi namar ba ki khlem buh hangne, hynrei ïa ka pisa ha ka por ba i thied ka shong dor kumba 5,60,000, bad kaba shong dor mynta kumba 15 lak tyngka. Ka residential building jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit ha Laitkor, Kynton Umon, Shillong 10, ka ground floor ka long 154.68 square meter, ka first floor pat ka long 154.68 square meter, ka second floor pat ka long 96.15 square meter, bad ïa ka construction lane ka development ka long 47,13,932 tyngka, bad kaba shong dor mynta kumba 1 klur tyngka. Ka movable assets jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit ka long 9,35,502 tyngka, jong i lok i Bah Ardent ka long 2,84,516 tyngka, i dependent number 1 ka long 21,001 tyngka, i dependent number 2 ka long 87,035 tyngka, i dependent number 3 ka long 87,035 tyngka. Kane ka dei ka verification jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit ban pynthikna ïa kito kiba nga la dep ïathuh ïa phi ki long kiba shisha suda. Kito ki dei ki katto katne ki jingdon jingem jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Ngin sa ïakynduh pat ha ka next video. Khublei shibun.